Kani ka Make Boy Channel. Kani ka video ngide page kumno ban shna pin jong ka ATM card lengba ka message. Lada don na pedeng jung pi ki nong page ba kwa man tip. Halo kani skill ba ban page kani ka video hadu ba kan kut knang ba pin tip kham ne. Lada pi kwa ban shna pin jong ka ATM card ka ba themai ka jong pi neng kong pia ban u account number jong pi bat kumjuru bat ka ATM card ka ba themai ka jong pi. Shua bangine page kumno ban shna pin jong ka ATM card ka ba themai ka jongi lengba ka message nong page lada don na pedeng jong pi ki ba kwa ban Christian Lem ya kani ka channel sngew ba ban subscribe. Neng kong pia ban tho PIN Barok kini kidak kidei ban kidak kraw nang ta supply space bat satho ya sautali ki number ki ba shadin jong ka ATM card ka ba thamai ka jong pi dei na khmat hen rai pi haban page ya sautali ki number ki ba shadin jong ka ATM card ka ba thamai ka jong pi onda pila dep pi haban pelaj space ne pelaj jaka kendiat bat satho sa sautali ki number ki ba shadin jong u account number jong pi Onda pila de banto ya baro artali kini ki number kata ki sautali ki number ki basyadin jong ka ATM card ka jong pi bat sautali ki number ki basyadin jong u account number jong pi te pi hap ban sen show new number san riu hen riu nong pet kene ka jing pan i ka jonga ka dei tang na mata gitu gibriu gi badon bank account hapo jong ka SBI lada kani ka message kam yat kamut pi hap shwa ban Richard knang bagani ka message kan yat onda pila dep sen pin sayo ya ka message kumne your request has been successfully forwarded to bank you will shortly receive the response from bank lada ka bank ka jong pi kam sen ya kini ki sautali ki number te kata kamut ba u number put u claim link bat ka bank account ka jong pi te onda pila yo ya kani ka message te kam shimpor sayo sa ko wai pat ka message te pi kani ka dei ka message ka ba ki send ya pi bat hang ne pin sayo ya u OTP ba pila ban shna yo pin jong ka ATM card ka ba thamai ka jong pi une OTP utrei kam tang hapo jong ka ar pheu sau kanta onda pila yo ya kini ki sautali ki number menda pia ban lech ka ATM machine ban shna yo pin jong ka ATM card ka ba thamai ka jong pi ang ne pia ban thep ya ka ATM card ka jong pi kumba pi sei pisa de sa thep ya ka ATM card te pia ban tho yo nu arsan ba ki pani hang ne screen hang ne pi ba ki pha tho yo pin jong ka ATM ka jong pi te pia ban tho ya ki to ki sautali ki number ki ba ka bank ka sen shapi te sa tho ang to te onda pil de ban tho ang to te pi hab ban nyon hang to ha banking te onda pil de ban nyon banking pi hang ne ka to ba tho pin chen te sa nyon hang to te hang ne pia ban tho yo pin uba pila ban sei pisa hang ne pia ban tho ya kumba sautali ki number ki balong kumu pin jong ka ATM ka jong pi te onda pil de ban tho shisin te pia ban tho byang sa shisin kum ban pen shisha yang ne ba upin uba pi tho manta pila la ban pendon kam ha ka ban sei pisa la ne ban pe ya account balance ka jong pi